Hadian katukan ni por ya kaba wei ni kinong yalam ubla don menchua kiseng sain pertai babla yalam ru ya ka wei kiseng sain pertai kata HSPDP kumu presiden bat hadian kata ubla syong sipor banja eladi napo ka kam politics hendai pat ban mi seperti hakini kisnem kibla dap lingba kata ka kenhon yada lakari pat menta ka kenti pat panseng ya ka seng sain pertai ka bathumai the voice of people party ba Ardent basai mat don lang hang ni bat ngi bangin yo e ka Jingïakren khamshai khindiat Balei la pelong yo ni rangbah panseng daga ni ka seng sain pertai ka bathumai nakadaw ayu ka ka jingsyam ka jongu lingba ka jingyu jingai ya kata ka jingdon kam jong ka rikasi jantia ba kumju ka jela lingba ka political party lan dia ta ka seng sain pertai ba Ardent lada pila ban yethu ingi ka ba pelong ipi ha ka baningkong namar ki babon ki mudur ba Ardent un penyeso ila dia sya ka seng congress henry minta pila pensai ki pajba ta ka phimi pertai ban seng pat ta ka voice of people's party bat no pila ya puson ha ka bede ban seng ni ka seng bat ka de lingba ka jingut jingnam jongno lani ka jingkhot jongno ka ba lada pila ban yethu ingi ba kermen kumba pilong ngam simladon haka limpung jongga sain pertai menta hadin banglarem bat tang hadin katu kanipor banglarem ngala ino yakakam kumu presiden jongka parti HSPDP bat ngalayat katu kanipor ngala sedang ya ka revolution ya dala kari bangi idon kam baganwan ka jingkela ka bapura revolution kadai nam taka jingkela revolution hakawi ke kentin kamot change kadai ke jingkela ka bang sngutu ka don kambanwan ka jingkela haka imlang salang ka jingkela haka yo ka kot ka jingkela haka san hima san sima ka social change ka political change bagi economic change kita kadai ka thong ka bangi ngi penkre banya linti habangi sedang ka revolution ya dala kari ndrei kalong ka ba ka jingpenia ka jong Balei let's say ngim shim la yolat ka mi no kani ka pandemic ka bangim yo ban lum ban lang ban penchana mar kani kadi betang ka jing pen sutho ka kumno ka ta ka jingkala ka bangi ngi kwa te yaladi shimet ru ngaladon ha kata ki arlat jong ka jingem ada crossroad mo ko mo pharing ngam sngonang shu langan jam shakhmat ha ka bede ka san hima sima san perthai lani ngan sangeno kumu bangai baju pendam meli ke jingduai wala dangalong beri ubuduna nama ngapendam ke jingduai nama bangaduna awat ya kamon ke jing Balei ngaplut por ke jingduai arajar khat prangam yo ke jubab langan sange lani ngan ye peteng nama ladang onga sange onga so ke than ngape kini ki pajba nong kersan jongai ke jing ka baki kidon ka baki penpau ladang onga nia shkmat ru onga so ke jing ngan le yu marwei ngan numla banwan ra jingkala arajar khat prang adwai kamwan ke jubab arajar khat khandai kamwan arajar arpoi kawan ke jubab ban ngi ki dak kishin kumbang larai hausnem arajar pra bangani khon election de din bangayo ya ke jubab ka basai nama kidon ki jinge ke bangam simla la ban rai wa to kapor tenga sashim mi kani rai but kumba phiong kaladon ke Jingïakren bangali congress katau hi ka ba ke Jingïakren balik congress ke hedin ki brief ki bangali ban yalap election MDC ya ki kertong congress mereka tu hingga dia daw kung mga lapan pao mo. Don bang kadon ka jingong hakitin away desperate times calls for desperate measures. Ngalong so desperate, I was so desperate. Ngasngo dukha man siya maduk kata habang apit igini kiseng rulum. Mo hakshwa election ngi pinbit yu pajba ngi kular yakin nongrim ngi say bangin yeng nam takari bagaja. Rindelande election kam long kumta. Bangala madru dang shen hapo bangile thaw yakin jingi telok preng ka HSPDP bat ka UDP. Ngem shimla pelet jemut ita ke nongrim collection kelakut no kita ke Jingïakren ngalai khnang ban yalap ye gitu ki kertong na ka seng congress warla danga de uta u hardcore regional man banga juong namar ban pha ke khobor ka basai shi seng rulum bakin kindet ben riew bakin sedang ban perkhat thamai rengi hadu menta kam don kum kata bat ka jingpen sngo jong ki babon ba ki brio lakalong leng ba ka telephone call lakalong leng ba ka jingwan shaying habangai kendu shum sneng kalong ba phim dei ban ya kene ka kam kumno pichu ino ba phiram tang nyopo riew bot phinchu kenyo ya kata
พี่ดอนกำรีพินาบันประคัดกุมนูบันเล่ที่บัดกันนี้กำวันตั้งนักกัตุกันนี้กิจการกันจลากิวันนาบารอกเลงสาวดงจงกันจลาบัดนี้จุดอนรุคิริรองบากิเบงจีkundu nak kaporบักkata kan honji kalanang he kalanang yar namar kalanang wan shu gibri gibas ngukhe ki bam ngukhe sam sne menchwa menta ki omlong shu haban perkhat tekadi kata ka baplong ya nga bangin shim me ka rai rangkat begini rong ba bangin thaw ya kani ka seng san perthai ka bathmai namar umdon pa da ko ka lenti lada ka dei ngi bangin I ba ka lawi jong ka jai riew ka lai wei jong ka ri ka shngai kadon ka jingling a ka jing pisa kadon ka jing bitar ha ki khon samla kadon ka jing bam shngai kadon ka kan rom ka kan ram ha ka imlang salang kidon ki jing de ko ha ki policy trekam juga sarkar tikini ki de ki daw ki bon le sing la banjer drilling ko de akani ka por kata ka de ka dawa ka bakpanoya bangan shim me ka ni ka benta ba namar ba pithaw ya ka party ka bathmai aja khat pra ngi yo I ya ka jingmi jong ka wei ka seng rilom ka people's democratic front henrei tang hadien kat tu kat ni ai hoi kila job kila don na pok sarkar henrei ngi I no pat ba ka yeng ka jong ki kam sim like scam man ong ban yeng halor jong mau siang la ba ban chakri yo pat ba dei klami ka jing ya pat ja pra henrei tu kumno pat phinte la kam namar ngi ju ong ba ki judon ki outside force ki ban wan ya ka ban penmi ki buj kumni da kumtai pat ban pen praru I ka yeng ka jong pi ingi pen shong nong rem yakni ka rai baro da ka bangi phai shu blei bat baro ki bedon ha kani ka kanhon bat ki bandrung ha kani ka kanhon kintip bangi nomla ban ya la nakata te kumaga joong lada ubriu ukwa bani don benta bangi lese kalong ka ba ingi bangin chu shane atang ha tin briu ngi hap ban snothu ba ngi dei ban kloi ban pendem ho blei telada kum ka kunhon ngi pendem ho blei ngi duai bat lada ka jinglam ka jung blei kalong bangin ka jingla hi ka dei ka bo blei wan ra ka ri ka jungi kam dei mangi te ngi yo ye ki te ki breu ki babat ye ka kten ki babat ye ka kular ki ba snothu ye ka nongrem namar la pen shong nongrem ha gi nongrem ye ka ni ka seng amdei bala thaw ye ka ni tang namar ba ka don ka sarkar kamla ban jubab ye ki jingdawa jungi thaw party no em kadai halo ka nongrim ka baskem da ka bangi bu ye ki nongrim bat ngi da shimpor ban ye slok anthrai pla yo sngo ga jingkren jong dr bat scammer bo kamdei ba shu khot kum to wan re hadin bala snu tho ye ka nongrim namar kani ka politics ka bangi ngi ni krem ta kamdei ka politics jong ka pisa ka tengka ndege ka politics jong ki nongrim ka politics jong ki idea ka politics jong ki mat rekam ki baskem te la da ubriu hi wan halo kita ki nongrim ki baskem ke bangin da bishar bnia aru ye kita ki briu ki bakwa ban sno ban ngi angit kanum don kanu ka ban bakla ha ki por ki ban wan ba lanyo na phi nyo iru ki ba bon hi ki de ki durkhmat ki bathmai ki badan hangni ka seng jong pi kumno philayo ban lum mi ki lani ha to ki wan daladi shapi ban pen sngo hadien ye ka ba phila don hakani ka revolution ya dala kari phi ka jingya linti hi ka jonga kum ubriu ka jing angnut ko jonga banwan rai ka sanchar kharar ka ba khoj lani ka clean politics campaign ka bangla sedang bat ka bangi dengai kren ruh du menta wala dengim kren tang hakilat patai kubor ngi kren habangi leit keleng ye ka ne ka nongrim jungi ka clean politics ka de ka clean politics nga suthu ka ba khring ye ki ko bangala pen kan mau mene ya ka jing kren jong u nongseng jong ka Singapore u Lee Yu u boong ba we cannot afford to forget that public order, personal security, economic and social progress and prosperity are not the natural order of things. That depend on ceaseless effort and the attention from an honest and effective government that the people must elect. Kadi ka ta ka bapanoi ki bangia klik lening ya hap ya kerukom perkhat kam dei ka spa kam dei ka nunu ka bor dei ka dei bet ka honest government ka baki pat ba pat ken haban jit dei ka ta ka plong ki nigri rong ba ki ba phi ong ma phi ki durkhmat ki ba thamai ki don le na preng ju ki badang long ki ba thamai shisha ka politics ndrei ki wan da ka jingthu bani no sinyang banganum kot chu tang ban chu khnyum nam tagari ba ka jabri hindringan IAA kat bangala ban sinyang na kaliang jong kati kata ka dawa ka plong ki bikini don kat ka borong ru ka dak jong ka jingkermen baki hui kenang e wan banang ai ka jingkershan bangila shisha ban ai ki long den man den ban penbet ikini ki baro ki jing kenrum ki kenram ki jing bam yai bet
ka jing her arsut juga jela ya ki long din ki man din ki balwan Nyu iru ya ka durkhamat ka bang i wei samla ha tu ka jingelang ka jongpi ubana po rilom garo kanam ga jongpi ga june bo ba Ardent ude tang ka durkhamat po khasi jaintia de lingba ka voice of people's party nyu i pat ba philalum ru ki bana garo ka e ka thong ga jongpi phi ngimdei ban kelet bala ka thong ga jingi kalong ban krup ya ka borsin shar ho arjar arpulai nginum la ban yo ya ka ban nginum la ban pho sniu hiru lemdang idon lamda ka party jingiru kadon se Garu Hills te dai namar kata kadau kadon ka jing thrang napo Garu Hills kawan ga surna Garu Hills lakham slem yang abang ade ban sengno da ka party thamai nala kren biria ya ki katuk an snem ngonga mekmi lenti kumnungan seng party ngau beriu bom dan ye lesi tang ka baile bewan nang ni se Garu Hills yong em ngia kren ya ka kerteng bat igini ki jing ya lenti ki jong pihak Garu Hills te wan ban penshai te hadin bangayo ban slok kidon shibon ba na Garu Hills ki bakwa ban ya don benta ban penklan ya kani ka thong go jingi ba uni ri we ni ki sama rangba ki bakhmat ubala don benta ubala linga pisa na ka benta ban ken tiu ya ka jela ko jingi tingi dei ken ban sngotho ba ka jela me ka le hi ba kanu ko party kanum la ban yo ka borsin shar lemdang idon ru ya ka ka party ka don shakita ki benta jong ka Garu Hills nginum la ban ya kanu ko benta ka ni ka jela ko jingi kumba kibriu ki ong mentahi baka politics kalalong kum ka kam khai pateng so it's like a business ka pi ong ande apo kitin pareng ni don kam ka pai kheng habangi seng seng ni tep kumba ki judon ki ong ba namar ong tang ban perlut ka election rei tang ma mobilize ka party hang ni yang tai ki jingalang kumno pa Ardent ka poisa ka ni ka jingya perkhat pat da kumno pat mobilize ya kata ka voice of people's party phi kum bangalong phi mene ba ngi shim ya kani ka sin jam daga bangi plotpor ha ki jing dwai ru mdei tamanga kani ka konhon ko jingi ngimpet yi kita ki problems ringi pet be ya ka thong bangin poi lapen kan mau ya ka kom perkhat ka jingi ya ka jingi lenti de ki bon ki jingja ki bala ja ki bangi la ban shem kum ki banget ten mar kata raw ngimpet yi kita ngi snotho ba ka pisa kalong ka badon kam ha ka ba pnia yi ki kam Nring inum la apat ban yemenjur ba ka pisa ka ban Punjab election da ka bangi thiet iki pat ba ha ka port election ni ka vote ka jungki ni bo benda no iki pat ba da ka ta ka pisa te nama ka ngi kloi ban yeng wala ngim don spa don po ngilong ka party le si ka baduk mentang ngim padon ing dang share subscribe la ni share no senyang ha bangi le ka no kono nring ngim artin ba utau blei bangi shania un pen khi ya ka download jongki parari ki jungi ki parado parasnam ki parari ki jungi ki ba sokhya bakken no bani kershan ya kani ka party ka jungi te nginum snow shifting bat nginum ting hiru bangi ni khun persha ya kita ki he spa mo ki bala social khai ki bala pet ya ki constituency ba pher bakken let ban thaw ban wo ya ka jingdon jo ka constituency ban plot ban mang tangka te ka ta kam de ka linti ka bangi perkhat bat nginum shifting ya ka bakum ka ta ka bor ringin persang ban tristom ban persotho ha ka jingmut ka jing perkhat ngalala ban persotho bontli constituency ki bala job election claim ka bor jo ka pisa tanga ngi ya ka ni ka kenti ka bamenta nginla ban nang kham pen klan chu ya ka jing persotho bat kum ba ka menta ki pai ba ki sngu ba pleng ngi don kami ki nongelam ngi don kami ki nong thawan ngi don kami ki riew side kadon ke jing sotho ka ba phla ka ni ka kenti ka bamta ngim don jing kermen ba kapisa ho ngidon kam ngin ya sei kat badon ten rei kanum long pat ka ding pingkeng le ni umau jin thot nam ta ka jing ya linti jungi kamut phinle chupai ba pen sotho abe de kini ha ni pen sotho yu pai ba tai hato sisnam baden kapor kadang biang ne kapor kadang kelut ba ladang ikren namar ba kani kanum dei tang ka kam ka jonga kindon shibun ki ba ngini tre ha ki lingkha ban pen sotho shu pai ba kidon ki balong ready ani tho i phing anum ko ban pen pau khoteng ki balong ready bat ban shim shuti klem ga jingsiu bon banai ban lech ki pai ba kidon ki bri ki badan ki kam ba ki tre ki ba kloi le si wat ban eno kila pen sngo lada ngi not bania chikmat tingi kermen ba kani ka kam kan kata hi ka jinglong ka jingman kan pen kala ya ka jinglong ju pai ba ha kani kari ka jingi satang katu kani jingkili balei pi ai kerteng voice of people's party pi voice ka jingmot voice lada pi pe ba na ka dictionary ka represent ya ka general opinion ka jingki pai ba te kumba kalong mentahang ni kata ka general opinion la ni ka jing sngo ka jingmot ka phat ka bon ju pai ba hi kalong ya ka jingkala house ne mar fulai
te kata ka di katau Nitip ba kiseng san pertai haswa ki election ki ju wan ra ikta ki mat rekam ki jong ki ba reben ki don ki ba penmi dunai ka ba shipo sla sejrong hato hapo the voice of people's party nila tip ya phi kumutau riew bala yang hapo clean politics campaign wan ra ka senchar ka khadar ka bakhoj bat hadien kata yada la gari hato kini kinde ki mat ki jong phi pandai chupai ba phi ngin num pen bo ni ki mat ngin bu tangi ki mat ki ba namar ngin wanra ya ka vision document ka jongi ka vision ka bangin perkhat nam te ki arpho ki lai post nem ndai kan dan ki vision statement ki bangin pendap but ki mission statement ki bangin pendap hapo ki sans nem tenamar kata kata ngin pen jrong bon kli ki mat ha ka manifesto tenrai klem pep kini ki long ka nongrim ka clean politics ka senchar ka kharar ka bakhot bat ban yada ya kari kilong ki nongrim klem kini nginom la ban pentelun ya kita ki jimut ki perkhat ki jungi tikin long ki nongrim ki baskem ki ban penyeng leni ki ideology ki bangila bono ki idea ki jungi halor kani ngin pentelun ki kam ki babon ki jungi kejingkeli ka bakhadu ka jonga nama por ka bangaya kren bat phi habai dei bat kani ka revolution ya dala kari ha ka de ka batti ka jo ka singi ka ba usulong mil du usang yala ka jong ka kanhon ngakwa ba ka bantip na phi hato kumba phila ban ha ka tu ka por lingba kani ka seng ba phiong ba ka revolution ya dala kari kamdan kanu kamat ya kaban ong ban ken thaw ya no re no hato ndre habla don pat akseng san pertai kan don nem pat kum kata ka benta ngila rai kum ki rangbah ba ngin num ken thaw ngin kren tangi kamat bai ka nongrim bat ngin num ya pelut por ha ka ban ya kawang khati ladadan ki ba kren be ngin nadu mentaka singiru ngin e be ya ka tau pai ba ban bishar te ngin num ya pai kitin namar ka thong ga ji kalong ban le bi su pai ba ula i sabangin kan jo asan post nem ngim don kam shu mangi ban batai ringin su pun shai tang khindiat ya ka jing bam sgo tho lani ka jing duna ju jing so tho ju ki pai ba kumnu bangin yo e kinong lam ki ba biang ka scam ka nongrim banginum kwa banya don bentah ka jing ya kwang khti kata ka rai ka bakani ka kenhon ji kala don bangila pensngo banginum sha wat inu ki candidate harian abot bangin ya kawang lani kan tho ya kata borok ka bishar ngin e pai ba baraka jing start ka jok pai ba kit bok kerbiang ni phi ba Ardent pada kenhon ka jong phi kuble shibon ba karmen